India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Ki paitbhur ki lathang dusmon ya ka wei ka longkmie hadu bakandaya haki benta preng ke Nigeria haka kut tayo baladam hadin ke jingkynnoh don kti haka bakren bein ya kan nyam Islam ong ka kubor pulet haka singin kong balala kate ka longkmie kala sha thang haka singi sajjan balala haki paitbhur ki bala thombor ya ka hadin bakla kren kentho shapang u prophet Muhammad ong unong aiktin ki pulet haka jelanigar wazio avyodan ha ukrawa Ula ong bakate ka longkmie ka bala sya Pyniap ka day ka nongdi marbam ka bakerteng ka amia ka badai na katan syati sengi ka Nigeria na ka jela kasina. U avyudan ula benrap ba ki pulit kila penrem jur ya kanu ka kamle ruklau bat kentu ya ki patba bakinlong ki bajai jai katba ka jingtuat ya kinong tombor ka dangye chakman. Ka an syakria ka day kre kam ringkat bat ka an patba hakikat artili ki jela ki babun ki Muslim ha Nigeria. Kentop ya kanigar bat ka jing penshitom halor ka jing kren bein blei ka longda ka jing yam. Haki babun ki khep ki nong sya kenno ki sya Pyniap haki paitbhur klem dayat lingba ka lenti jong ka an. Wala ka jing sya thombor haka jing ja ka badang shen ru langyat baka kamsyam layat katkum ka jing bishar jong ka an. Kibakum kini ki jing sya thombor ki long ki baduna bha watla uwe unong khayi do haka nong ba sagoto basyati ula sya lentam mau hadu bandayap ha ubnai jeliu arjar apulai. But uwe usamla pule college ubadai ukrestan ula sya Pyniap ki samla pule muslim shisnam haswa baro angot hadin ka jingkynnoh dong kti haki kam kren bein blei.